Wat hapdeng ke jing persang jong ki bor sorkar, bat ki nong sanchar jong ki lai li ki niam kum ka niam, Islam jeu bat ka balang Katolik ban wan ra e ka jing tali bat ka jing shong suk, ha ka perthai da ka bakiar na ki Jingialeh thma kham tam ha ki ri Middle East. Ban i kumba ka ne ki jing persang kam na asatya ban trai kam, wala da dangshan ha ki ne ki khendet banai, lapli ya ki yang mane jong ki Muslim ki Jew, bat ka yang mane jong ka balang Katolik. Hendai ki jing ya snam, ki jing ya ther bom bamar ke liang, ki dang yai beteng hadu, kat kine ki sngi ha kari Israel bat ki nongshun, bamar jan jongka, ki le no Muslim ki dang yai ther roket, da ki hajar tali sha kari Israel, ha ka ba ki shipai Israel ki lala ban pelip no shwa ba ki ne ki roket kin hap kendo. Kari Israel ro kala ther nam ding kala persha, ya ki nongshun jongka, bat ki jing jular hapok ka nongba Gaza, kalong ba hadu ki ying building, bat ki nong yalam jong ki le no jihad, ki la do no ila ka jong ki jing im. Walada kari Israel ka day dang kari ka barit, handrai ka lala ban yada ya ki beriu jong ka na ki knam jong ki nong shun. Kalong ka babaha ban persang, ban wanra ya ka jing shong suk, shong shngan para benriu. Handrai klem uji supat, ngin omla ban poi sya kata ka thong jong ki jingsuk namar ma u udai utelong jong ki jingsuk ubala ban ai ki jingsuk ka bapura hangne phila ban yo I ya kine ki lai tli ki jingle niam baper ha ka ba ka ying mane balatai ha ka jo ka compound ka badai ka ying mane ki Muslim ki Jew bat ka ying mane Catholic.